jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong ba 36 bad dkhot 23 haduh ba 28. Ngan sa pynksan ïa ka jingkhuid jong ka kyrteng bakhraw jong nga, ïa kaba la pynjah burom hapdeng ki jaitbynriew, bad ïa kaba phi la pynjah burom hapdeng jong ki. Bad ki jaitbynriew kin sa tip ba nga long U Trai, u ong U Trai U Blei, haba da phi hi nga pynksan ïa ka jingkhuid jong nga ha khmat jong ki. Naba ngan sa shim ïa phi na ki jaitbynriew, bad ngan lum lang ïa phi na baroh ki ri, bad ngan ïalam ïa phi sha ka ri jong phi hi. Ngan sa synreit ïa phi da ka um bakhuid, bad phin sa khuid na baroh ki jingbymkhuid jong phi, bad na baroh ki blei thaw jong phi. Ngan sa pynkhuid ïa phi. Ka dohnud kaba thymmai ngan sa ai ha phi, bad ka mynsiem kaba thymmai ngan sa thep ha phi. Bad ngan sa weng noh na ka met jong phi ïa ka dohnud maw, bad ngan sa ai ha phi da ka dohnud briew. Ngan sa thep da ka mynsiem jong nga ha phi, bad ngan sa peit ba phin rakhe ïa ka aiñ jong nga, bad phin phikir ban sumar ïa ki hukum jong nga. Phin sa shong ha ka ri kaba nga la ai ha ki kpa tymmen jong phi, bad phin long ki paid jong nga, bad ngan long U Blei jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 51. Ngan sa synreit ïa phi da ka um bakhuid, bad phin sa khuid na baroh ki jingbymkhuid jong phi. To thaw ka dohnud kaba khuid na ka bynta jong nga, A Blei, pynthymmai ka mynsiem ba ïaneh hapoh jong nga, bad beh noh ïa nga na ka khmat jong me, bad weng noh na nga ïa u mynsiem bakhuid jong me. Ngan sa synreit ïa phi da ka um bakhuid, bad phin sa khuid na baroh ki jingbymkhuid jong phi. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, pynneh ha nga ïa ka mynsiem ba jynsur. Ngan hikai ïa ki riewbymman ïa ki lynti jong me, ba ki nongpop kin wan phai sha me. Ngan sa synreit ïa phi da ka um bakhuid, bad phin sa khuid na baroh ki jingbymkhuid jong phi. Namar ha ka jingkñia mem sngewbha, ka jingkñia thang ha nga na nga kan ym pynhun ïa me. Ka jingkñia jong nga ha U Blei ka mynsiem kaba sngewsih, ïa ka dohnud kaba sngewsih bad ba sngewrit, A Blei men ym kyntait. Ngan sa synreit ïa phi da ka um bakhuid, bad phin sa khuid na baroh ki jingbymkhuid jong phi. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 14. Jisu la kren biang ha ki lyngdoh rangbah bad ki tymmen ki san jong u paidbah bad ki Pharisi. U ong, ïa ka hima bneng lah ban pynsyriem bad u syiem uba la pynlong ïa ka jingkhawai poi kha poi man na ka bynta u khun jong u. U la phah ïa la ki shakri ban khot ïa kiba la shah wer sha ka jingkhawai poi kha poi man, hynrei kim shym treh wan. Kumta u la phah sa kiwei pat ki shakri, u ong, ïathuh ïa kiba la shah wer ha khmih, nga la dep pynkhreh ïa ka jingkhawai jong nga, ki masi dap jong nga bad ki khun masi jong nga ki la pynsngaid, nga la pynïap, ba la tayar lut na dong sha dong. To wan sha ka jingkhawai poi kha poi man. Hynrei kita kiba la shah wer kim patiaw, bad ki la leit sha la ka kam ka kam, uwei sha bri, uwei sha khaïi pateng, kaba kiwei pat ki la kem ïa ki shakri jong u, ki la leh beiñ ïa ki, bad ki la pynïap ïa ki. U syiem u la bitar bad u la phah ïa la ki shipai bad u la pynïap ïa kito kiba pynïap briew, bad u la thang duh ïa ka shnong jong ki. Nangta u la ong ha la ki shakri, ïa ka jingkyntiew kurim la khreh, hynrei kito kiba la shah wer kim long kiba bit. Kumta khie leit sha ki lad ki lynti, bad kat ïa kiba phi lap, to khot sha ka jingkhawai poi kha poi man. Kumta ki shakri ki la leit sha ki lynti ki syngkien bad ki la lum baroh, kat kiba ki ïakynduh, bad babha bad basniew, bad ka kamra khawai kyntiew kurim ka la khapniah na kiba shah khot sngewbha. Hynrei haba u syiem u la leit peit ïa kiba shah khot sngewbha, u la ïohi ba don uwei u briew u bym shym la riam da ka jingriam kyntiew kurim, bad u la ong ha u, ko lok, kumno phi wan rung hangne khlem ka jingriam kyntiew kurim? Uta u briew u la sngap la ka sngap. Te u syiem u la ong ha ki shakri, khum ïa u bad kti bad kjat bad bret ïa u shabar ha ka jingdum, ha kaba yn don ka jinglynñiar bad ka jingkyrïat bniat. Naba shibun la khot, hynrei khyndiat la jied. Ka Gospel jong U Trai.